rengkat berkani ka jing itu ngitep bai ki heritage site ki juyo ki jing yarap nakaliang dengan sarkar nakaliang ban penek pensa tehlor kata pilayo nam kita ki jing yarap haduk mentate nakaliang ke sarkar ka klem terwa de mengi nakaliang ke balang ru ngimpat smoton kamhi ban keneri ka kti ban dawa nak sarkar ni haduk kumbalong mentate ngilahi ban sumari kani ke yeng mani hakapor bal penkentang ye kani ke yeng mani la ai kerteng ye ka hak kerteng jongki reu kho baro ban penpau ya ke jing buram ke jongi ya ki reu kho klem de je kerteng ya u lemne ya kano ke reu kho ki bangi siam ha ka bible dingi ai all saints church ni kenmau buram ya ki reu kho baro la ban batai ke kata ka balong kerpang ya ka balong ka bapi perkat bapi sisin bapi perkat ispang ni ka yang mani kata ka bapi perkat ningkong ya ka balong kerpang tu ta ka kerpang kalong kani ba kumpa mangi ha kani ka pateng ni so tho ba ka history jong kani ka yeng mani ka longru ka history jong kani ka snong jongi shlong namala teya ka nakabenta kito ki pareng ki balawan ban shakri hangni so the history of this church is the history of Shillong town de ka way ka pateng ka don ka benta ban le ban pin itnat ban pinsa ya kini ke yeng mani nakabenta ki pateng ki pandangwan Habang ipai pat siya kayang mani Presbyterian, lani ka babun nangi ngitip niya ka kum ka English service hakandai lad. Ka history jong kani kayang mani, ka sedang nadu ka senam kat praspa prapusan. Lingba ka jingaseng ka barit jang ki reunget Presbyterian, hapo ka jingalam Reverend Thomas German Jones. Da ka jingtmu banyasam ya ka gospel, hapling ki brio ki bamla ban sngok to ya ka ktian kasi. Kamtam ya kito ki banabari ki bawantrei hakane ka nongba. Kat nang yat kisnem kane ka yeng mane kala nang kieu ka jingdon ki riud khot badai ha ka jingalam Reverend John Seradek Evans ubalele ban yo sendon na ka yeng mane bapaka hausnem khat kandai spa saw bad ye kane ka jaka la ais no bhadu Chief Commissioner ka sarkar pareng habang ipet ya ka rukom penwandor ki Richard hangne kalong ha ka rukom ka bajanai ka bapen i ya ka jingbenya ka jingtrekam jaki brio ha ka to ka por Hangni ka donru ka kotba ka bala ais ngobha syakani ka yeng mani nadu ka por balate yaka ka yeng mani ka donru e ka jingtam organ ka banabilat ka bale se la ban ong kalong ka bala rem tam ha ka nongba ka bala palat chispa snem menta bat ka badang trekam hado kini kisni ka English service kadang sudap rakhe ka jingdap chispa snem jongka ha ka snem 8000 saw dei nadu ka jing penyat Reverend T.E. Pew hado menta jupenlong ye ka jiaseng selok ha ka tien Bengali ka tien Lusai ka tien Naga badi ki skul penpau ki khna hakaba ki khna hostel na bon ki skul ki juan manla kasni ublei banyo jinghikai
na kaktian ublay. And whenever I come here, I feel very at home than being outside because it's a very serene place. And when you go inside, you can actually feel the very homely atmosphere. And it's a very good place to worship and sing to God. Hagasnem baladep kilami ki kubor baka sarkar jela kadan ni kajing temu bakala ban penkendria ano ya kene ke yeng mani. Lada ka thau ya ke yeng dorbar thau an ne ka assembly ha ka juk ka jaka ka baka juyeng haswa bakan syabam do ha ka ding. Kani kajing temu ke sarkar kalai kendo ya kajing persya na ka khasi jantia Presbyterian Assembly ha ka to kapor. Hendrai haki khniat banai balalet kani ka kubor ban pan ya ke English Service da ka High Power Committee kabadai kimi ya kajing shnab yang ya ka Assembly kalami biang haki kubor tangba menta ka kenti amshim ladan kanu kajing penpai ketien na ka KJP Assembly. Halor kani ka kenhun UPCN kala persang banekran bad Senior Administrative Secretary ka KJP Assembly Reverend Dr. JF Jerwa ubadairu pastor in charge jong ka English Service Henry uneu pastor ulakan tat banekran bad ka kenhun jongi ka kenhun jongi kalayo ya kran pat bad superintendent jong ka school penpau uba arken pariat ubaladan kumne banong PE hakapor bangi rakhe ya kajing dap shis pa snem jong ni mani ha ka snem 8000 saw tingile ya kren bahasa pangkata bangi I kalong ka ba ban penne pensa ikini kijing tei ki barim ni jutip ru baki don ki bakmi ban penne pensa kita sigigi ki jaka kum philaong ti nakaliang jongi kum ki baya wan mani hangni nakaliang jong ka Sunday school bangi pet hangni ngilai persang tibat daladi ngimpat simlatho ndingilaya pensngo ye kani chiki bor balang ki bahalor bat ngasngomba nakaliang jong kiru kilaya chaprang hagata tenrei ngimtip pat la kala urlong ne em tenrei kala don kata ngadu kitu kipor temantala ya palat san snem tengatrai bakinda dei bala poi sekaliang jong ka sorkar lingba ka sorkar pat bakan pha siki bor ki bakmi kumi kini ki jingtei ki bala rim ki bala palat spas nem ngathai kala ya ni pi yeki ki matti jong ki longden manden jongi ti kum hakane ka baya dei ba ka ni ka ying mani kini ki missionary ki bala wan nasilyang duriau ban ai ka gospel sengi kini ki matti ki baki ki labo kim simla shutei kini ki mani klem ka jingmot kani kede ka jaka ka ba ki breu ki yo ya ka jing sup ka jing tengen ka mensiem ha ki rung kini bat kumbangiru ni buram ni nyokor iki ki barim kumta kani kede ki jing mani le se hangni ha ka nongba jongi hangni shulong ka we ni ki barim tingiri ban nyokor ngiri ban penne pensa ya ka ke mabaling ba jongka ngin yo ban hai dien chik tu ki snem ki bala lek no bat kum baki ong hi ka jat ben rieu la ni manu ki banyo kor ki jong ki long dien ki man dien la ni ya ka history kata ka jat ben rieu kanang yai kiu iran tingiru ni don kam man penne pensa kumi kini ki jaka mentala shispa san snem ru kani kadang ne kum ne te ka basa mangi hangi bangin nang pen scam ya ka ke in penne ya ka kum makalong makani ki ying mani ka baralong kajing tengen maka jakari yaki babon om tangi ki banget akan yam kristan henry wat iki ki balang ki jinget mama ka don hapedeng sor ti ai ba kani kan ne kani kalong ka jaka ka ba kentang ba kani ki maniru ka yeng na ka munta ka sakhi ya ka jing kentang jong ka jinget jong babon balang ka bor ka balak ban pen kala kum baki ong mo prayer changes things tetang kata ingin haban dwai bahkan wan kajing sengautu haki bor kiba perkat wan penduk pendam no ya kani kejaka ya kani kejing mani kabala syakri lakat tapusnya katno kalong kaba itnat bat basno sarong na kabenta ka jela jongi habadan kum kini kejing tai kiba ha ka shalan tem jong kapor kilalong ka weine kibenta kiba kongsan ha ka history jong ka jela henry hatung gidad mo ka hok man kani ano ya kani kejing yo kenti na kipateng kibandang wan